Kulay PWPW, siya kanay ka jing penkre, nakabanta ka singi Pentecost. Yin ya pelit jimut, halor uman sem bakuit. Hakanay ka singi, uman sem bakuit, upan ki ya ka jing tau bara. The Holy Spirit animates all creation. Naka Catechism of the Catholic Church number nyospa lai ka ong kumne. Kaktin jong blay bat mensim lene ujing persat mensim jong kidon na kapasdang jong ke jinglong ne jingdon ne pareng kyong being at the origin of being bat ke jing im jong man la jing tao. Ipe jikini nak jing thọ ba khoi, habing pe nak sam lai phulai de khot ke ban riu ong kum ne. Da kaktin ublei ya ka beneng la thau. Ya ki klur baro da ka jing persat ka sentur jong u. Di kene jing don jong men sim ba khoi, ka jing pen ki ya ki jing thau ba khoi de men sim ba khoi. Di ya ka beneng ya ki klur baro lapan long, lapan man, da ka jing persat ka sentur jong blei na ka sam lai pulai riu. Ka sam sis pa sau ru, ka nong ka sam sis pa sau ka khot ka pa lai po. Henry metang shupa ya la sim ki embiang bat me pen thamai ya ka perthei. Di wa blei upa ya sim ka don ka jing em bat jing pen thamai ya ka perthei. Nang ta ipet sa haka jutang kebarim hi kemut ke Genesis ke kitab kebaningkong jong ke Bible ke nong kebaningkong khot ke ar na thok kum ne ka khandau kalong ke ba khalemdur bat ke ba suda bat ke jingdum kala tap klub ya ka dur yau ba umen sim ublei ulake halor ki ni umen sim ublei ulaki halor ki halor kita ki ya haba ka jingdum ka tap klub ya ka dur ba ti haba wan umen sim kemut luan ban penrenti penki ya ki nata Genesis ar nyau hangta utrai ublei ulatau ya ubreu naka daumet padula persat hakit liu kumut jong ya ka jing persat ka jing kum tau breu ulak lalong ujin tau uba na kitab Kohelet lene Ecclesiastes kalong balai khot arpu we thok kum ne sapang ke kini sapang ke jing tau sapang breu bat ki we pat ki jing tau baro ar kilai cakaju jaka baro ar kimi na ka khandau baro ar kilai pai ka khandau batip lada ka mensim breu ka kiu artet ne lada ka mensim rat ka hiar arsut japok khandau Maria baro ar breu bat merat la thau na ka khandau na kitab jong Ezekiel na tu lupal dong ba lai punyau khot pa sipau kumta ngalaya tu lupa kumbala hukum yang kemensim kelarung kita kimet bat kila nang tapat kila yang joy adon ki breu kat pan penlong kawai ke kenhon sipai ke bakrau dikini ki dekat Bible hang ni ki peni ya ka jing don jong sim bakoi ha ke jing tau bat ude sim bakoi uba pen ki bat uba pen bat bawan ra ya ke jinglong renti. Nangta kenika liturgi jongka Byzantine liturgi kepada jongka sinutrai kiong Sundays of second mode kiongka Troparion of morning prayer. Te hakane kene jing duai hangne kepenta jong kene jing duai la tho kumne kadai ke benta jong sim bakui ban sensyar ban pen kentang ban pen ki ya ke jing tau naba ulong ublei ubadon kaju ke jinglong consubstantial with the Father
and the sun. Balong kaju kajing long baru kupa baru kun. Kabor halor kajing im. Kadai kajong sim. Naba ha kajing long blay upene pensa ya kajing tau hau kupa lengba kun. Ong kanika jing duai step. Kanika true parian of morning prayer. Kabanta jong kanika kajing duai step. Ong biak sisi ni kani. Kadai kabanta jong sim bakut ban sensyar ban pen kentang ban pen ki ya kajing tau. Naba ulong ublay. Badan kaju kajing long bat ukpa bat ukun. Kabor halor kajing im. Kadai kajong sim. Naba ha kajing long blay upene pensa ia kajing tau hau kupa leng bau kun. Tekani kadai kajing apuson halor sim kuit kum kajing pen kre nak benta ka singu try pentecost hapangi ken mau kajing hiar borpa jong sim kuit halor jong ki apostol pat ki senran ki jong u Jesu. Di kum sim kuit i khat yo sim kuit akan dikepor. Komen sim bakui tuan ban pensyai ya kid unut jengi. Bangin yo i ya ki ek kebadai ki jong play. Wan men sim bakui hage jingmut jengi. Bangin tip tu ya ki ek kebadai ki jong play. Wan men sim bakui hage unut jengi. Bangi long tang jong play. Ben kui pen kentang ya kat ke bangi perkat ngi kren bat ngi le. Kenang ba ki ek barok kin long nak penta kaburam ke jong play. Hakar tengok kupa, padukun, padu mensim bakui. Amen.